kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel siang ba subscribe na manta kumba artli haduk lai tli ki kali jong ki brushment ki badai na ki wei pat ki jela la yo i ba man la kasni ki juwan ban khayi chane chanong ba shilong wat khap tam e la ju yo i ba ki ju pnyeng yala ki jong ki kali wat hamot pran ban le thit mar na po yeudu kita ki briu ki badon lang bat kan thai bat chenrang la yo i ba man la ka step ki shai pnyeng ye kali jong ki hapo ki jaka pnyeng kali ka ba judon harut surok ban le chayeu maulong ban thep ya ki mar har khayi jong ki ba kan thup ya ki jhur ki chep nang lor ki wei ki ba la yo i ne pe kita ki briu la subajur ba ki dai ki pawan na jela manipur ban wan le ki kam khayi chane chanong ba chilong namar na ki number plate jong ki kali cement jongki la yo i ba ki thoben mn la ne manipur name plane la yo i ru ba lang ba ga tin thalit ka ba ki kren la yo singaw ba ka dai hi ka tin manipur kumba long hadu ki ne gisngi ba ka jingya ka jia jai mreu kampat kut apo ka tai ka jala ne ba ka shong suk shong sngan kampat ti kana pha la ka la ban long ba kan don ka jingwan petwir pat ka jingwan le kam khayi ka ba khlem na pen biang na yat kat kum ki kan don ai kumbala ju yo i pa man la ka por ki priu phala ki banabar ki ju shalan pha pan wan le kam khayi chap po jela me khalia pat kam tam me hapo nong ba shilong an rai kan long pat ka ba omla pan mudur ba kitrat ba dei pej kim yo i setia ya kum kini ki priu kan long ru ka jing ton kam ki por sarkar lang pa katran ba dei pej ban pej ngor pha ya kum kini ki jingjia ba wan ru kat ba mon ki priu banabar jela kam tam ban trai ya ki kam khayi ba per kim la yat kat kum ki kan ai pa yo singaw ru abun na gibriu hakine gi por ki kren pha habai dei bat ka shong suk shong sngan hapo jela kam tam e hanong ba chilong namar la yo i plus tang bun ki jingjia ba singaw si bat ka jingwan rat jingting yakinang shong snong na ka daw ku jingjia sha pnyam sha tu ne lute bat kam tam e ka jingjur palat ki jingjia ya khayi drop pi an ka balas dang ban panjot thiaw ajan ya bun teli kilong jing long sem bat bun ru ki bai kren pha pa ka ne ki jingyo rung lai lu jong gibriu wana bar jela shamai khalia kawan ra chis ir namar umla bani thu nang no ki wan